Hadin laisingi baka jingja syak tombor bat syak penjot penpra ka yingsa jong ba Michael Warjeri. Ubade usketri ka hima nong spung ka bala jaru ha ka nyuterik ujemang arja ka khandai hapok ka snong bala kawa. Nakaliang ki bor pulit ka Riboy district hadin ka jing tristom bat ka jing simkhia ban twet ya kitu ki badon kti ha kane ka kamrunar nin kamit ki layo ban kemno ya laingut ki breu ki bala suba don kti ha kane ka kam tombor. Kane ka jing yokem jong ki bor pulit ka district ya kite ki laingut ki breu ki bala suba don kti ha kane ka kam tombor. Kaderu hadin ka jing ai ijahar da ka kong bandar lilin rani ka baderu ka khon jong ba Michael Warjeri. Kitei ki breu ki bala syakem ha ki bor pulit ka district ki kentup yau biamon sangma unipu sangma bat uwe pat ude usamla ubadang don hapok karta ka bakhat prasnem bat ya ka kerteng jong u lahap ban buri no shwa. Kini ki ba syakem ki deru ki basyong basa hapok ka snong rani bari bahap hapok patar khama police outpost Riboy district. Nakaliang uhe pulit ka district uba champang serti superintendent of police ka district ulai tu baki bor pulit ke distrik tangmar yuyo jengtip halor kete ke jingja ka basusi ka balaja persya ya kalongying longsem jong ba Warjeri ki bor pulit ke distrik lembat ki bor magistrate kilalik ban jurip ya kete ke jingsa badru ban tokit halor kene ke jingja ulai turu banakaliang ki bor pulit kidang pelong susu ya ka jing tokit baka jing twet ya kitu ki badong kti kamtam ban tokit ru ya kini ki bala sakem da ka bapan por nakaying khashari jong ka distrik ban bu ya kite ki laingut hapo ka police custody kanang ba endang la ban lapsai ya ki pat ki badong kti ha kate ka kam tombor. Hadin bingalayo ya ka kubor ngadrele hinda kamet na jong ngala pois tu kucika tamba ngala poi hadin bala men kum bala dum hadin bala poi hang tu kumur ki asam polis kala don apa hang tu bat insat jongi na pathar khma la don ten dala poi hak tu kucika ngala rum sagaying jong ba Michael ngai bakala chat la pra Lejan borok hai kitir gitar la brek sabar ki la pom ya ki jingdar jing em duduk ki sentiu ki ying kesem ki kuai nata ki la punjat ki ambulan hadin nonta sehingga school ru ki ohana ba manchwa kadon ke school ba penjat dai ba Michael kata ru partially ki la prano sipo ti halor kene wat i Bor district magistrate EDM barki EAC ru kila yawan lang man senram ban lepe ya ni ke jingjia nomor bala adum panat bat kitresna hanturu imat mudon wesu ba man mi bingin di otokit man keli hang ni ke jingjia te ke cukup hang tahi nas debat ngalawan biang rekat bat di lokal lamili jong tu kathan bat ki magistrate hadin bingin lawan mudon bru menu pok asma thau te hantar ko syukur kuntai ada nantang ala le kunduh yau SP rural bedepek ya katua kathan brok kwe ban yitrelang ladon shagino gino ki bru ki brang kti nagaliang jong ka asam ngala kerpati badi man chingkhia bingin ai ka kerteng jong kita ki bru ki brang kti ban kem no mador ban ngala tho ya stiru ban hanor kata ka jong janga ban pembut lang ba sti namar long kum rekod pengila le temu iro la kloi bang la dadon kum kita ki bru ki belong involve ban ransat lene ban penjat prai ketika ying jong ba Michael i kloi banong ban kem kita ki bru ban hanu war sini te hak jing ide bakane ka kham slem dia nomor ban nin daga liang jong iba ying jong ba Michael ki wan IFR adu ban kumba pon nyu prabaji jambe ngatang siyo ya ka IFR tinggal alum ki officer jonga ngom de ban slem kumut ngile na umta kemet ngila organize ye tim jongi bat nge link din met bat katkum ka FIR bala mention ye kerting jong kita ki beru berang ti ban pun prai kata gayeng kumbas kengun tambah menin tingi dang yo kem laingut ikine ngin forward menta siapa kut ban pan police custody ban interrogate ban keli tokit bai ki halor gani jinja ngala sotu badang bun ba ki ba dong keti yang ne kam tambah menta dak jinyo kem kini laingut ngin sayo ambun ki information ni ki tips hang kita ki beri berang keti man pen pra ye kene kaying bat ka an ka nomap you know ti menta sipori gidang yo kem langun bat kene ki jing ye kem kandang ye ting hame kalia pat wat asam ru kumbang long ipi ngin sayo jing rap nambang espiruran badi insach ya to jaka te habri bakne ki jing jana kaleng ju pi ku mu he police jong Riboy pilai ka report jaga ga government sa menin partially kalong peneri report la de bai
namar ke jingja jangan office kumba arsngi ngam yolak ban tho ya report ko ba biang te ko bentang sngi ngam tho ya detail report ka ba biang ba nadong sedong nuduk ba jia aduk ba kut nuduk ba registering ni kes ba arrest ke kyu su bar ko ngam sepak mta sngi sa government md su government ka police headquarters ni alor kini